Lada ngi ïa phai sha ka liang ka roi ka par, ka lynti ka syngkien, ngi la ïa pyrshang ka la ka diang ban wanrah. Namar na ka liang jong ngi ka party bad ka sorkar kaba ngi buh ha khmat eh ka long ban wanrah ïa kata ka jingkylla, ban wanrah ïa kata ka roi ka par ha ki shnong ki thaw, ha ki district kiba pher bapher jong ka jylla Meghalaya jong ngi, kaba nyngkong tam ka dei ka lynti ka syngkien. Ngi shem ba une u dei u budlum uba khraw tam na ka bynta ka kamai kajih, na ka bynta ka ïoh ka koit, bad na ka bynta ka jingroi stet jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Ong u riewstad mynshuwa, u ong ba ka ri Amerika ka riewspah, ka khlaiñ bor, dei namar ba ka don ka lynti ka syngkien kaba bit kaba biang na kawei ka shnong sha kawei pat ka shnong, na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. Kane ka sorkar mynshuwa ha u snem 2018 haba nga peit ïa ka manifesto, ki kular ban wanrah ïa kata ka transformation lane ka jingpynkylla ha ka jylla, ban ai kata ka jingnang jingstad, ban ïarap ïa kata ka rep ka riang, ban pynkyntiew ïa ka ïoh ka kot. Hynrei kaei kaba jia, ynda la ïaid ki sngi ki por, ngi ïohi ïa ka jingkren, wat ngi ïohi ruh ka jingleh jong kine ki sorkar, ba ka jingmyntoi ka ïaid tang sha kito kiba don bad ka sorkar. Ka jingmyntoi ka ïaid sha ki shimet, ym ba ka ïaid sha ka imlang ka sahlang. Kata ka dei kaba ngi ïohi. Ngi ïohi ruh ka jingleh shiliang khmat ha ka ïoh kam ïoh jam, ha kaba ha ka Meghalaya Public Service Commission, kaba dei ban peit ïa ka thungkam thungjam ha kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi peit ruh ïa kine ki District Selection Committee kiba thung ïa ki kam ki jam ha ki district, kumno ki buh ïa ki briew hangto, ki buh ïa ki briew kiba don bynta ha ka party ka jong ki. Ki buh ïa ki briew khnang ban lyngba kito ki briew kin ïoh ban ai kam ai jam ïa kiba ki don ki jingïadei. Reservation policy, shi reservation policy. Ngin leh kumno to, ngin khot noh ïa da ka all party meeting. Namar la tip kin ym wan hi. Ynda kin ym wan, ngin sa ther kein ïa ki. Ki khot ïa kata ka all party meeting, ka meeting kaba dei ïa baroh ki seng saiñ pyrthei, hana ban ïakren ïa kata ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam. Ki mut ba ngi u paidbah ngi dei uba bieit haduh katta katta, une u nongshong shnong u bym tip ei ei, ki klet ba ki paidbah mynta ki don beit itu i phone man la ka sngi ki peit YouTube, jia aïu hapoh assembly, ïakren aïu, u sorkar u ong kumno, une u VPP u kren kumno, ki paidbah ki la dep ïohi. Ki paidbah ki la kynmaw ba ki nongïalam jong ka VPP ki la shah thngan jan haduh 10 sngi tang ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban mynjur, ban peit biang sa shisien ïa kata ka bhah thungkam bad ban pynkylla noh ïa kata ka bhah thungkam katkum ka jingdon paid. Dei tad haduh ynda ïakhih ka VPP ba ka sorkar kam banse. Ym dei ba ka kwah da ka mon sngewbha, kam banse. Bad kam shym la pynkylla beit, ka leh kumno, ka thaw ïa kata ka committee kaba ki don hangta ki riewstad ki riewshemphang ba la ong ha ka ktien phareng kata ka expert committee. Ki la thaw ïa kata. Bad ynda ki la thaw ka shim por haduh 2 snem ba kin ai jingmut mutdur ma phi tang ban shu pynkylla ïa kata ka policy. Kaba ngi la kren shai ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Te ba ngi kham bun ban ïa ki Garo, ai ka bhah kham bun ïa ngi, kaba suk bha. Ym donkam ban da ïaid kyllaiñ jalebi shane shatai em.